Kaseng HNM manda kasengi kalia kendu yau CM ke KHDC wa penyak sing CM. Kaldawa baka district council pakam desu ban ateding rasan shu sekibar jella. Pat kumjuru ya kini ki kam ki baki kitrai muluk kilala ban trai. Ha bakaran cikina tok Oktober ba lamprang oleh tu bakaseng kadawa baka KHDC kam desu ban ateding rasan thamai sekibar jella. Kibapan maniyok trai ya kini di kam bat kumjuru ulong bakaseng kadawa bau CM baka council kidi banwat kilat kilenti ban onam pun thamai ni renew shu yikite ngelesen kiblarim khamtam aki kam kijam kibala menteri hi dakitrai jella kimat kijura jongkari bagi penre namar hakipor mansua mandai ngiju osmo ba kayaudo ko kidon kiyau ki bahak bahap po upurusam jongka ke sisi lagi nam yeken di kiyau ngeken ba kiyaudo ka wei de kiyau botonam ne kiyau ka kentang kayau ka tiblai bat mansua kala pandai kayau yodo hari kasi kedai ka pliang ja jongkari bagi penre hari menta kene ka yodo kadai ka pliang ja juk mender kadai ka yodo pada lek chakli yo to sosial dap tengka yo ba sma utung te ka H&M CC kala aljimut dia ka KSEDC ban ra biang ya ka burom sesin pat jong kene ka yo ponam polisi ba omdei tang banom isu labor license lane trading license pathar handrai banom renew show ya ki trading license labor license jong pathar namar kajing jele jong ki bar jela hagane ka ri ka bi ka jongi kalong ka ba ima hado kata hado pila yu i thai lengba ki media ba ki bar jela teng ki wan chini ka ri ka bi jongi lengba ka ta ka on duty QD lengba ki Scorpio ki kali ki barem dor kita di kimat kiba keseng kala keseng ka kensai habedai bat ka KSDC namar pi ka jingjele jong kine ki poiwir ki poihap hane keri ki jungi kalong sebab palat hadu umdei bakala kta tanya kamai kaji jong tari muluk khandrai kala jeleru sibun ki kam sniu ki kam tu balai pujat bat naliang jong kaseng ngila ai jimut ba kum ka jaj benreu ngimkwa ba ka jela me kriya kan kalong kum ka jela Tripura ha ka ba ki taisnong kim sala long ki minority namang layu i ka buchanti jong ki bar jela anda kila bon pai kila pin ibor wat menta ki bidang duna paj ro ngalai i hakne ki snem hane ki banai bladap ki RSS kila mirali ki bon ki barjala kila sang pen ibor dak basyo ki selang kai ki samla kasi tira jia kila bon paj lei klempep ba ki satawa ka hok ki klempep ka jala me kliaro kan sajia ku majia manipur ti kum ka seng ka badon ya ka responsibility la ke klik dam tak kal pateng jong jai bereu ka pateng ka marsaka gilak kentu da bateng ya ka KSEDC ba dai ban snai ki an ki baklan bat ngila ongru ya usiyam balada ka isi ka barim hapo ngilam jong ba pitos kan shibun ki bil ki an ki bladap amen bat bompat amen ki badai sha ki mentoy ya de bereu kat no tam une usiyam dang thamai ubadon ya ka san perkap ka baklan na mal bawdong samla bagi kilinti ba shibun unle na banta ban yada yangi ku bayan penrio namar pi lada ka konsil ka persang no da kilat linti ba thmai kumbang ila ajmut menne kan longru kum ka wei ka jing penrit mensim ya ki barjala ban wan hane gari jui ngim yo shu ya keting lesan ngim yo shu le bo lesan nama ngalong yo CM ba ki briu jungi menta kila lalu pentre lada piong kapsno kinang piong su juti kinang piong song bukan di kau kinang piong sna surok dak tuping kila nang sna yeng kila nang balai habanda ai tring lesen labor lesen ya ki bar jala habak jongi ka nanglut balai ngi habandang ai wai pateng ya ka de ka hi pateng ka badai ka spaba jong tak berdeu
Tingi kentu yau suyam ni ajimut yu suyam ba ban wanra biang ya ka nam ke burom jong ke benreu ban wara nam biang ya ka burom jong ke yodo ke badai ka wei ke yau ba kentang ke yau ba tibu teblai ka yau ke ba nam ke yau ke balong ke pliang jano jong ke benreu balong pun sua dai su ban rineu ya ki relation bat labor lesson. Jinya kan bat suyam kalong ke ba sukses sutenat bat suyam ajimut dingi wong ba pihak ban dia kan ro i gastar korban ba ban sna no sta kawai pat ka an ka bakam klan kumno ban te la kam ya kimendari namar pi alada ki bor bakni jong ke jela mekria ladai ka soka ladai ka diskusil ladai ki sengbalang ladai ki dobar snong kila amban snai ki an kila ban te la kam ya kene ka jingru pertlap juga menderi. Kamut ngimdun kam menabe iyo mender, lop hethi. Bat kalau rukum si benta, kumno ba ngin pentrai kam hino iya ka ILP, iya ka baka solkar MDA, wan ke lapas haus nem aika kendai nama kaji penslam ban implement dengan sukar ini. Pi ngas nging so ong ba keladai kapor bangi haban ban kino nak bayot ya. Namar la ima kajing ma bar kajing bensau kala ap lupa yang ikut bemeril da ngim perkhat maino na benta kalawai jong kajat bemeril na benta kalawai jong ki kon kiti namar ngeju sngo bor ki samla jong kajat bemeril ki terha kilen a ki ong klem kan jam katba ki breu bana bar jala man kasngi wan ngileng ba kajing sakem biseng balang kajing sakem maka polis bat kawai kebangi ajimut ya UCM kalong ba wat nom I NUC patharsuk ya di company lada kadon kunti ban ai lane lada kadon kunti ban ai lane kadon ka hok ban ai dai ba pin su I NUC to pire ban thoru ka agreement ba ya ki kam ki ba la ban trai ki trai muluk wat nom wan ra breu no syaba namar kalong kum si benta ban khanglat ye kejing keduk kam ku jam hapo jong kari kejing but namar ni i ba kajing jelai jong kini ki bar jela ha ni ri ke bi jungi la ngi pai hamaur iliang tilada lada ya namar kumbang kieken mene baya ka wei ka company ka MS Indra Dhanush ka Kaskrip Limited ka badai baterai yang niki kat pakai ki kas pipeline langba riboy langba ka morang keneng ding posok hadu jain tehil kamut ya gitu kikam ke bala kita ri tadung logro habwan ra na asam habwan ra na kiwe berjala kamut kalong ke ba kum ka seng ngim sotna nama nalor baki samla ke jongi ki keduk kam keduk jam kilan a kiterha kam jam her ya itu ikam habon ram na shabal tir kalong ka ke ba ngim sola ban padiang wero baka seng ka kwa ban banjur syau CM dun burom jungi ba haban thau kinu kilat lada bom don lat banom rinu su ya kini ki non tribal ki bal along kita isnong ngila kentu yi ba hap persang da kidu kilat khnang ma lada ngila ban lek kumta ngiong ba kandai ka history ya ka jatne kandai ka history ya ka konsel bala ban khanglat di kejiguruan rum kotlap ki bandari namar ba pi lada ngila ban lek kumta lada ngi klan ki an ngi klan ki rukom perking kumno ban yada ya ka benreu na ka jing wan ker thlap juki bendel ne kumno ban yada ya je benreu na ka jing bom klem jam ha ka ne ka ri ka bi ik ka jungi kolong bangi hapan ki benreu berhap thau ba ki junti la kumno ro khnang ba ka penduk mensim ya ki wei pat ki barjela ki berang khe ban wan man ka por sen de ka ri jungi nama kin ong wan la yungi ki riu thmai wat ki barim ro mentak la sem sitom ban yo tring lesen kila sem sitom ban yo le bo lesen
Namaria kam ke jam ki labat hida ki khasi khara. Labat hida ki trari ter muluk. Labat hida ki nong Shillong, labat hida ki nong Jentia, labat hida nong boy baku ter. Termut kapan rit pensem ya ki wai pak jemre bakin wan bu hais nong ngani gari jungi. Erangi jem tan kum ki bor bdek me. Kamut man kasngi. Dai tangkat to kumbang yui barbor. Kenang jo nong jor ki bar jala. Kenang jo nong jor ki menderi. Ki poi wir ki poi hap. Ki bar pen plong klei ane gari jungi. Lada ka an ka trot, lada ka desis kusus ka trot. Ka seng hingala i ba ka jingma ka bashir kai. Ka jing ban saw ka ban saja. Ka jing ka bashir kai. Namar ngimla ban la ngin pain le chung chung ngi i tang ki bar jala sudah. Teteng ki breu jungi klasu long kum do. Teteng pi udak jingkeli wahe. Udak jingkeli wahe ma kum no kan ngi tari tari mulok ni khlu kam. Kan bok bor jalaman ka sni wan hane ri jungi ban trai kam. Te bat sakawero kolong ba sokhia bar ka jing so kitram. Ba bala ban te lakam ya kini ki jing dan ki sok kodot ke ba ka jaj real kelamat kini ki hosnan kolong ba. Ini telang bat diskonsil. Ini telang bat ki bor badai pek na bentaban. Wen ini sini.